Ladan kawai kasnong kabakirting kula palur, kani kasnong kadan hagitain Tamil Nadu, tang ba kadai kasnong kabarit ba, wat kibriyo na Tamil ru kim banaya kata kasnong hai kadan. Namar wat tang kanat wak ru kampadan ha kata kajaka, kalong kasnong kabadang nong kendong ba. Te ha kata kasnong kabarit, kadan kawai kakana kabadan kawai kabek dream hajing em jangka, bat pitep kai kata ka dream jongka kata kadai balik syakuria ti kata ka kena kaong ladalong kumdu ru sisian ti ngadai bet bat boy syakuria komta kalalai duai hak hati bat kalangu ladam haka kenang bakan urlong kai ka bakatmu nang tadi ka kiu hajong jong ka hati bat kayeng hangta banwat ya kena duang tang ba kam yuak bat hadu bakan da yuak kayang bai hangta namar ba ka kwa ban pej ki video korea ti kalayeng bai hangta hadu banda ya kita ka video ti komta saungat ki breu na korea kilawan ban pej ya kita ka kena nanong kendong ka badan ya kita ka big dream jongka hatu pinget baki wan shisha hasnong jongka kita ki kena na korea ti kani ka de ka bastang jong kani ka kana tungina ngap menta ke ka balaja ya kani ka kena ka bakwa balet sha korea ti ka kerteng jong kata ka kena kade shen bagam tang ba ki jukhat ye ya ka tang da ka shen ba ti kani ka shen ba kalapet ya ka aeroplane ka baher shejrong bat kalaong shisian ka sngi ti ngan suya bai banle shong aeroplane banle shokoria kajaka ka ba ngakwa e ban poi bat pitep balai ka kani ka kena kadan ya kani ka dream kadaw ka dai ndu ba kai le ka high school jong ka bat kat ba kata ka miss Matilda kadang batai ban ang kumu Subramania Bharati Subhash Chandra Bose Mother Teresa bat hakani ka jingile kai ka shen ba pat kalajiat ban le kai da ka semba valam tang ba kam tep ai shapang kata ka semba valam kala shujiat la kajiat ba ka sengutanan bat tat anda kala sedang ya ka jingle kai ka sasutu kadai ka ai kata ka semba valam kadai ka khana shapang gawi ka khana Tamil Nadu ka balet na Kanyakumari Shakuria bat nadu ba kata ka khana kadan Shakuria ya ki culture jang ka Tamil Nadu hadu menta kidang padan kam hakoria bat kadaw kadai namar ba ka semba valam kadai ka siem kumta hakata ka sngi ba ka le ka high school ru barok kiltep ya ka shen ba kum ka siem samba valam te hakata ka par ukpa jang ka shen ba ula kaman palat bani iya ka khun la jong kum ka siem bat ula thap kti da ka jing kaman ya ka ti ka shen ba ka yo ban ra ya ka trafi hayeng bat nadu kata ka par ka shen ba kala pau nam ba bat kala yo ru ya ka jing ro na ki marchan marpa kilong ya ka manin ba phishim ya ka role play jong ka queen samba valam pila le bha shisha la itanat palat senang le bha shushu nang nish khamat ti ka shen ba kalong khuble shubun ti anda ka shen ba kala school ru ki para khana bat kinong hi kai ru ki khot ye ya ka da ka samba valam kilong ya ka hai samba valam ti ka shen ba kala smile ki namar kala sngo proud palat baki khot kumta ya ka namar ba ka ka samba valam ka ka sim bat baro hi kala khot no ya ka da ka shen ba valam jing shisha ka kerteng jong ka kadai shen ba tang ba kala at no shiteng na ka kerteng jong ka sim ki at valam kumta ki khot ya ka shen ba valam namar ka kerteng jong ka sim kadai samba valam Tinadu kata kapuar kasyan ba kalas dang bantep ya ka korchor jang ki Korea bat shibuan ki badai shapang ki Korea kasyan ba kalas dang ru bantep ya ka ktian Korea nang tadi kas dang ru ban persyang bam kom babam ki Korea bat man kasngi kasyan ba kala persyang ban perhu buat ya ka jingle jang ki Korea bat anda ka pet TV hayeng ru ka pet da ki ba yele kai jong ki Korea bat da ki film jong ki Korea he bat baro ki para khna shnong jong karu ki ya pet lang kat ba pet maka ti kasyan ba ka minat baha ban krekot bat kat ba kasyan ba kadang krekot hak per uta upara marjan jong ka ula penbut kat ba kren kasyan ba kumta ka kami jong kasyan ba kai iya u ba upen buat ti ko ong yu hey balai pi penbuat kumta ti uta marjan pat u ong shu banga kwat tep tien paring nang tadi upha lek no penban ya ka kami jong kasyan ba namar utiang yo kan sayo ngau kasyan ba te kasyan ba pat kalatam jing rai ka per slasha bat kelas ngap daw earphone komta kata ka we kalong kami kalong ya kasyan ba tam kham jam se kata ka jing rai bangi ru ngi kwa banyo ngau kasyan ba pat ko ong dang atam ru phenam ngau thu hire te kata kalong kami ka kali ya ka ong phitam da ka jing rai tamil ne te ka
kata ka kena pade ko ong ngatem daga jing roi kipam nang tadi ka shen ba kadan uwei uparlok ubakerteng mani bat ka iya ya u kum ba iya ya kari korea bat kat ba umani udang le kai basketball ka shen ba pat kala shipet iya ya u najngai ti umani ula thap shigur kum ta ka shen ba kala kaman bat thap kti ya u nang tadi kala pelut por bandan bat u ban ya thuru ha u ka ong walada kan long kum nuru nga habet banlet shikoria ti uta umani ula ong ya ka hey balai phim ong yang la da phikwa balai chokoria te ka shan ba kal ong yu to ya tho manta ti utaw mani ula batai ha ka ong ke late station jong karal bat sekali ya ka tiket na banta balai chokoria bada kila ya tho sathiat ya ka bat selai chokoria ti kumta hi ka shan baru na marba kala kwa palat balai chokoria kala le kumba ula batha bat kala kal late kali ya ta ka train ko ong sa kanu baji ka train balai chokoria kanwan ti utaw nong treiru ula ong ha ka ke late ab hante bat hadian shitting kentai kan spoy hang ni kumta ka shan ba kala lech shong hang ta bat up lanu kamwan sa kata ka tren te anda kala lech phai biang shayang kala shatem hauk pa bat ula ong yaka pila biet ne manuhi ban lech da ka tren shadu shakoria te ka shan ba kala ong ngam tep pa u classmate jonga umani u ong yanga ba ngan lech da ka tren te ukpa ula kyu jingdom ula ong yaka pite ka ei ba phim ngeit ya ka ba u ong mani ki shungeit baji baro ka ba ukran ma u ni la palat phim dan jabiang ne yalade ban hab shungeit kat ka ba u ong ka biej nang ta de u yalam no ya ka sha restaurant la jong bat u pha shong krekot ya ka hangta te u tau customer ula panjing bam shu naka kum tau pa jong ka shen bapat mar nyos ngau ulami hi namar kwa ban pendek ya ka kun bat uda ong ru ya kita customer ki badang bam da piadan kami ya khot ya nga wat jua pendek ya ka kun jonga ti u pha shong no shawai pat ya ka shen ba ti u pa jong ka shen bapat udan ka jing tumu ba kham sok na ka banta ka lawei jong ka bat ukwa ru ba kan he kan san ha ka kti jong u nang ta ba kan pen he be ja ka kam ka ba utre khnang ba kan long no ka restaurant ka ba kham he ti ha ka we ka jan miet ka shen ba ka la le jing kai para khna school bat ha ka ta ka por ki ta ki classmate jong ka ki la ong ka final exam ru ka la jan kot ka ei ka ba phisia phia plan ti uwei na pring jongki ulaong ngati ngalai computer science no sakawai pat kalaong ngati ngalai puli doktor no ti sa uwei pat uong ngati ngadang perkhat da ke ngalai ti utaw mani uparlok ba ye jong ka shan ba pat uong phiet parlok kadan em ka group ka ba ngila ban yo pisa shibun namar date badante ngan sale no dakata khnang bangan yo kama shibun nang ta upen no saya ka shan ba kumta baro kia pet lut yaka ti ka shan ba kala ilingo ko ong balai ban ya pet sa yanga nang tadi ko ong ngati ngan lei be shakoria ti kita ke parlok kila yakran insult yaka ki ong o shisha dei phille shakoria phille da ka train ti baro hi hang ta kila yer kheben yaka namar ba kala li up train shisin kat baki kami ki kapa jong ka shan ba pade man ka por ki shu he nya bet tang na kadaw ba ka shan ba ka kwa balet shakoria namar ba ka kami kam kwa ika bakan len tang ba ukpa pade jong e yaka usngam ben wat lada ulayo sngo ba ka shan ba ka kwa balet shakoria ru bat uju ong ya ka kami bakan jai namar ba uperkhat ba ka shukwa tang menta ba kadang khna ba kadang ren bat uong ya ka kami ba anda kala he alasan kan sekala ka jinglong bat kan sklat ya kita ka dream jongka ban let shakoria Henry kashin ba pade kam shim laklat ai ya kita ka dream jongka walada kala he ru ka jingkwa jongka ban let shakoria kala nang he nang san kumba he ka briohi bat kala nang klan chishu kata ka jingkwa jongka ban let shakoria bat kala ong ru om tang manga ka badan ya ka dream Henry wat iparu idan hala ka jong ka dream ban palong ya ka tu ka dukan bam kom ka restaurant ka bahe ba na ka ta ka daw ipa ya nga shakawai pat kanong ba bat ipa ru ya nga bangan join da ka hotel management course te hakawai ka sngi ka shan ba kala le apply loans ti utaw nong tre hang ta ulong ya ka phim dan ai watang ka collateral kom dungan ai rami phi te ka shan ba pat kala kro ya kong sa ngadan kam balik Korea ngobhase ai kata karam ya nga ti utaw sa ulong okay shubu nga ngan ai phi kata karam bat phin lai Korea ti kamut ngan ha banwan shim ya ka set na Korea haba phi pilasa Korea ti ulong ya ka pila juperkhat shapangata nang tadi
upai no sha ublei jong u banduai dikashin ba kala kalibiang na u ko ong sa hatu dang dan ne am da kawai pat ka jingjian ka ba ngala ban le te uta usa ulong hoi dang don sa kawai pat ka jingjian bat ula batai ha ka ong apply no da kaluns ban pule ong ba phimat ban le pule no sha korea te da phitre da kata tingin sia perkhat kum no ban le kashin ba kala shuko ngokli kum tau sa ulong ru yaka ke ai ka jingmat ba phikwa ban panlut shibun ka pisa tang ban le shukoria hatu kadan ke ai ka ba khams ngo karpang ti kashin ba kala kali pan ban yau ka ong sa mano ba de favorite actor jong pi bat balai hiru ba pi tho bat kalok jong pi bat balai hiru ba pi jiat ban trei kom u manager hang ni habang hatu kadan ka juba ban kali kom gini jingkali ti kala jubam ning kong lade ya ka jingkali jong u ko ong ngati nga shukwa balai tang katahi omdani e tiuta usapat u ong tang ba phimde pat ban pan i kom kani ka jinglong ti hakawi ka singi arngut ki brio kila lejwat ya ka shan ba hayeng bat ulakran hi ukpa kila ong yu mano kata ka shan ba ti ukpa jongka ula ong kadi ka khun jonga ti kita ki brio kila kran shaphang kita kalun skomta ka kami bat ukpa kila he nia hapring jongki namar ba ukpa shumpat la ong ya kashan ba pakam de ban le chakoria ti kata ka kami kala bunya ya ukpa bat ko ong phi ong ba ka khun jongi kan sepet jingi endang ila teman menta kala le ban apply passport ban le chakoria balai kam sham le thu shwayangi haba ngi yem ngi sa haju long balai kam long shu ban thu e yangi kimi ki pa ti sauta umar janru ulaong piru hi pila yathu lut haka yathu yanga ti kata kami kala continue ka jingkran ko ong ladakan yo tre shakoria ngati kana tang hakasngi ka baning kong la shawat hi yangi ti kashan ba ko ong ya ka kami mai lada pikwa ban krani e kran direct yanga balai ban le ong ya ipa ti kata kami ko ong o long balai pi perkhat bangan tiang kenya pi pet ya ukpa jong pi baro ka ba uperkhan kan dei tang ya ka restaurant ba de ka yang tang ya kan hi ba utep te so ta marjan uang jing shisha kata makaru ka kwa banle shakoria namar ba kam kwa banlong kom mau ti uta ukpa jong kishan ba ula ong yu hey tre khop ka tu ka kam la jong wat batai start ya ki wei ti kata ka kami pat kal ong yu ukpa ke kaliwat ya ka ai ka ba kan rai ti uta ukpa ong ya ka kami ki le drong no sho shayeng ti kata ka kami ko ong okay ngal le tang ba ban ba phin ong ba ka khun jonga ka de ka sim kadang la ya pi ba phin stang ban panwat no da ubrio uba bha uba kan la ban ya shong ya saring kan bat ka dikashin ba kala shusngam kumta ukpa ulaling no hajan ka bat uang ya ka pechni khun nga nganam la ban ngun tresa kumni hadu ba endang la taman namar ka borchunga kanam ne sa kumni tinga perkhat ba anda phila da bitho ngan ai no ya pi ka tu kadukan ba phin penhe no ya ka kum ka restaurant kanang ba phin sok ma pi hadian habuat bat arngut ki brio ki bangam ithu ki wan kali ya pi pitep hadu kan nu ka ngatiang ti utau kpau ong shushu ke ai ka ba phikwa banle shuthu yanga shua ba phin le ba superkhat bha ye kata khun nan ta de uklam bunya shu ulein no shiyeng adba umani padde udan treshtam ha ka jaka balan namar bau ha ban siu ya karam ka ba uladap syam kumta umyo parwatang balai eiru ti ha kata hi ka por ka shen ba klale kendu ya u ha jaka tre bad anda kala po ha parking scooty jong kata ka jaka tre jong u kala kor ya umani tang ba umani pat ukat ba ya ka kor jangka hadian ka shen ba ka kor shikol ya u tang ba umani ru ukat ba kat ba kor makan namar ba udang pun kam ti hang tahi kata ka kor kawan no sana upta ubri u ba airam ya u ti umani umban se shu u ha ban pe ya ka kor jong u namar ba utiang yo ole kum no ba uklam pat yo siu ya takaram ka ba ushim te maria kran hi uta ubri ru ulong hey mani landu phimot banwan siu no ya ka pisa jonga ti umani u ong map sa yamanta tengam pala ban siu ka pisa jong phi ti uta ubri ulas ngobitar ba ba ong kumta nang ta de u ong mewan chane shabang me kerpat yanga bangan airam damenta pat me ong kumta ti umani pat ukiu jingdom penban u ong haai ngala bakla palat bangaron chimram na phi
Ti uta ubriu ru ulah kerendam lang ya uang lada mem siau no hakatarik kabalabu ngan sesuan no hayeng ban ngan penlerain bejame hakamat kibriu baro nang tapat umani upan map no na uta ubriu uang map yang asa lakum nukum nuru hakani hikatayo ngan penyo ban siulat no ye baro kapisa jong pi kabanga syam na pi ti uta usau ang to ngan siapen kata bat upa bu no de ya kata kafuan